khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Seng ki Nongot Doh, Butcher Association of Meghalaya, bad ka Ri Bhoi Welfare Organization ki la pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingshah pynthut ki nongot doh masi ha ka tnat veterinary da Ri Bhoi, ha kaba na ka liang ki doktor na ka tnat veterinary ki la wan bat ïa kawei ka kali kit masi ot doh. Kane ka jingjia ka la jia ha Umsning, ha kaba la kynnoh ba ki doktor na ka tnat veterinary ki la wan ban bat ïa kawei ka kali kit masi ba u trai nongot doh masi u thied hi na Umsning. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u President ka Butcher Association of Meghalaya, u Bah Esron Marwein, bad u General Secretary ka Ri Bhoi Welfare Organization, u Samla P Jones Kurbah, ki la pynrem jur halor kane ka jingleh kitei ki doktor na ka tnat veterinary, ha kaba wat ïa ki masi ba thied na la ka jong ka jylla ki kloi ban wan bat, katba ki muid kiba wan na kiwei ki jylla ki shu tuid sha ka jylla khlem da leh ei ei, bad kumba paw hi ym don hi ruh ki nongbam ïa ka doh muid. Mynnin la shah bat ma ïa ka kali ka jong ki kaba ki kit masi. Te kane ka long kaei kaei kaba ngim lah ban pynpaw kaba eh mo, namar ki seng nongot doh kiba ju ïarap na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi ban ïoh ki doh masi ha ki dukan bad ha ki longïing longsem baroh. Te mynnin pat namar ka jingshah bat ka jong ki kumba la ïathuh ka long ba la shah bat ha ki nongtrei jong ka veterinary bad kine ki la pynngat pynban ïa ki ban rah sha thana. Te kane ka long pynkyndit shisha ïa ngi bad kaei kaba ngi kwah ban pynpaw na ka liang ka seng ka long ba ïa ki masi kiba la thied napoh ka bri ka jong ngi hi, na ki nongshong shnong ki jong ngi, ym lah shuh ban pyndonkam wat ha ki, ban pyndonkam ban shoh doh. Te kaba pynpaw hangne ka long ba lada ki nongri masi ki jong ngi ki ri masi ruh shano ka lawei ka jong ki, ïa kaba kin buh ïa ki masi ki jong ki, shano kin die ïa ki masi ki jong ki. Namar lada ka long kumne kumba ka long, ym nud shuh ban ri ki masi ruh, ïoh lashai shah wan kem napoh ka, na ka ïing ka sem ka jong ki. Te kumba long mynta mo kumba ngi ïohi ka long ba lada ïoh masi nangne napoh ka ri ka jong ngi, na ka jaka ka jong ngi, la shah kem noh, lane la shah bat noh da ki pulit. Te kaei pat ïa kito ki muid ba wan nangtei napoh na kiwei ki jaka, kiba wan nangtei napoh Assam, kiba wan na kiwei kiwei ki jaka, ki shu pyllait lang. Mynta ka don ka stock hangtei hapoh shang Bangla kaba ju ïaid lait lang. Ym tip la ki bam hangne lane kiba shalang sha kiwei pat ki jaka. Te balei pat na ka bynta ka jong ki ym lah ban leh ei. Te na ka liang ka seng kan ym shong lynti na bynta kane. Ngin ïa ïaid lang shakhmat na ka bynta ryngkat bad ka Butcher Association na ka bynta ba ngin ïa peit lang ïa ka bha ka miat bad ïa ka jingdonkam jong ki paid nongshong shnong jong ka bri Hynñiewtrep. Te ka long ka sngewsih bha kaba ka jingshem jong ngi mynnin ha ka por janmiet, katba ngi dang leit thied ïa ki mar nangta napoh Lumpih Umsning. Te ynda la dep ïa kren dor ïa kata ka mar ka masi, te na ka liang ki doktor napoh Nongpoh, i Doktor Monalisa Pyngrope, hadien Doktor Kariang, don shiwei doktor ba na Umsning, ki la ïa wan ban check ïa kita ki masi. Te hynrei kaba sngewsih ka long ba ha ka jaka ban pynbeit ïa kaei ka jingduna, hynrei ngi poi pynban sha thana. Te kane ka long kaei kaei kaba ngi kum na ka liang ka seng kaba peit ïa ka jingbha jingmiat jong ki nongot doh, ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Ha kaba na ka por sha ka por, kat kaei kaba ka tnat Veterinary Department ka khot ïa ngi ban ïakren na ka bynta ka bha ka miat jong ki nongot doh, na ka bynta ka bha ka miat jong ka jingkhuid suba, ngi leit ban ïadon bynta. Hynrei ngim shym poi pyrkhat pat ba ka tnat Veterinary Department da kumne ka leh ïa ngi. Kane ka long kaei kaei kaba sngewthuh ruh mynnin ka jingjia ka jong ngi. Namar ba ngi lyngngoh ba kumno ki wan. Balei ki wan ruh ngim tip, hynrei da kylli ki ong ba ka dei ka bor kaba ki phah ban jrong. Te ngi ruh na ka liang ka seng ngi la don bun ki jingïakylli hangne hangtai. Kylli pyrthew ha kaba dei ban pynsuk pynsaiñ na ka bynta u nongot doh. Ngi la leit ïakynduh ïa i SP jong ka Ri Bhoi ruh, ngi ong ba kumno kane ka rukom ïaid, rukom ïeng jong ngi. Ka don em ka jingbit na ka liang ki pulit, ki ong ngi ngim don bynta ei ei ruh kane, ka dei ruh na ka liang jong u DC office. Ngi te la advise ngi ba ngi kynduh ruh i Sir Tongper, ba dei i DC jong ka Ri Bhoi District. Te na ka liang Sir Tongper ruh i la kren shai ba na ka liang ka DC office, na ka liang ka administration, ngim don kano kano ka jingwit ne kano kano ka jingdon bynta ka jong ki ha kaba dei ba kane ka jingthied ïa ki mar ki mata na kane ka jaka jong ngi hi ban ngin leit ban ot doh ha kane ka jaka jong ngi hi ka state. Te hynrei i ong ba ka dei ka tnat veterinary kaba dei ban don ïa ka jingkitkhlieh ha kaba dei na ka bynta jong ngi ki nong-ot doh. Lada ka veterinary kam don jingwit, ngi na ka liang administration ngim don ei ei ban don bynta ha kane ka rukom treikam ka jong ngi. Te kaba sngewsih pat ka long ba ngi la leit ha ka tnat veterinary ban ïakren ïa kane. Te ma ki hi ki la batai ba kiei kita ki kamram ba ki dei ban leh, ngi la bud ïa kita. Kiei kiba ka veterinary ka bthah ïa ngi ki nong-ot doh ngi dei ban leh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba mynnin ba kiei ki jingjia ka long mynnin. Ngim shu poi pyrkhat ba ngin poi shaduh uta u pud, ngin poi sha tnat. La long thik kum ki nongtuh ki nonglute kita ki masi ba ngi thied nangne na pok Umsning ha katai ka dong Lungki. Ngi la shu sha ïong, ngi la leit sha tnat. Hynrei shu don bok ba ki don ki paralok kiba ïa isynei lem ïa ngi, namar haduh ka kali kaba jong ngi, jong ki member jong ngi ba kit ïa kita ki masi la shah seize mynnin. Te hadien katto katne kynta lyngba ka jingïaphone jong kita ki paralok kiba la ïasngewsynei ïa ngi ba la pyllait noh ïa kane ka kali ruh. Te kane ka long kaei kaei kaba ngi na ka liang ka seng ngim shu don ïa kata ka kano kano kata ka jingmut lane kata ka mo, kata ka jingtip halor kane ka jingleh jong ka tnat veterinary ïa ngi. Balei ba ngi bat ïa, balei ba ki bat ïa kata ka masi ba ngi thied? Ha kano ka nongrim ïa kata? Ba na ka liang jong ki ruh khlem pynshai ki la leit noh. Te kane nga kwah ba na ka liang jong ngi media ba kin ïa ïit lem ïa kane ka jingtip, namar kat shaba ngi leit ki ong ba ngi ïa ki briew hi ki local hi ba ot doh hangne hapoh ka jylla jong ngi, bad ki masi ba thied na kane ka jylla jong ngi, ngim don kano kano ka jingwit, ngim don kano kano kata ka kyndon aiñ kiban teh kiban khum ïa ki. Hynrei mynnin kaei ka jingjia pat ka long khongpong. Mynnin pat da ka tnat, da ki doktor jong ka tnat veterinary hi ki wan bad haduh ban da poi ha u pud ba ngi kum ki nong-ot doh bad ka kali jong ngi kaba kit ïa kita ki mar ruh la poi shaduh u pud ba ngi poi sha tnat. Te ka long jinglehraiñ ïa ngi kum ki nong-ot doh namar ngi ngi dei ki briew kiba kamai ïa ka hok, ngi trei da ka umsyep. Hi ki tnat veterinary ki lah ban ïa shong suk shong saiñ ha ïing ban ïa don ba ka longïing longsem. Hynrei nga kwah ban shu ïathuh ïa phi, haduh mynta kine ki sngi naduh ba ka Assam Prevention Cruelty of Animals Act ka la implement ban long aiñ, ym don ruh uwei u nong-ot doh u ïathiah suk ha ïing. Bapli u leit shang ha man ki shnong ki thaw, u leit shang ha man ki kyndok kynshrot, katba don ki briew ba pyntip ba don ki masi ba die, ki leit bapli ban ïit. Kim don por ban don ka bynta ba ka longïing longsem. Kim don por shuh tang ban ïa don bynta bad ki khun ban pynkmen ïa ki. Hynrei haduh kane ka sorkar kaba ngi ngi ju ïatreilang na ka por sha ka por, hynrei kumta mynnin ka pyni shai kata ki iktiar ka jong ka ba ka pyni sngewbha na ka bor ngi haduh ban pynpoi sha tnat ïa ka tnat sorkar, ïa ka tnat veterinary. Hato kaei kaba ngi kum ki nong-ot doh ngi la leh ba ngi pynsngewsih ïa phi? Kaei kata ka lynti kaba ngi la ïaid bakla ba phi kum ka tnat veterinary mynta phi kheiñ ïa ngi kum ki nongtuh nonglute ban thied ïa ki mar napoh ka Bri Hynñiewtrep, na ki para Khasi Khara ruh ym bit shuh? Balei ka jia ïa ngi haduh katne? Nga kum president nga da sngewlong, nga da sngewsih tang. Namar balei? Phi na ka por sha ka por phi pyntip ïa nga ban pynlong ïa ki meeting bapher bapher. Phi na ka man ha kine ki taïew ruh phi khot ïa ngi nangta ban pynlong ïa kata ka jingmut jingmut ha kaba dei bad jingkiew dor jong ki mar ka mata, khamtam ïa ka doh. Hynrei mynta nga nud ban batai shai ïa phi hangne ba tip naduh nangne ka sngi ba ka jingkiew dor jong ka mar mata kam dei tang na ka daw ka jingrem jong masi, kam dei tang na ka jingbym poi shuh ki mar ba nga shabar. Hynrei nga nud ban ong mynta ka sngi ba phi ruh phi don bynta ka jingkiew dor jong ka doh masi. Kane nga mut nga kwah ban pynshai mynta ka sngi. Namar ba ngi ngim ju sait lah ïa ka ktien kaba ka sorkar ka phah ïa ngi. Ngi ngim ju kyrngah ïa kaei kaba sorkar ka phah ïa ngi ba ngin leh. Hynrei kane ka jubab kaba phi ai ïa ngi ki nong-ot doh. Te nga kwah ban buh ka jingkylli mynta ka sngi. Mano kita ki briew ba ai bor ïa phi ba phin leh kine ki kam? Haduh mynta ngi la ïaid lyngba ha kiba bun ki meeting. Ngi la kynduh ïa ki minister, ngi la kynduh ïa u secretary, ngi la kynduh ïa u principal secretary, ngi la shong ha meeting. Bad ki la kren shai ba ïa ngi ki nongdoh ki pynjynsur. Kin ai kata ka lad ka lynti ba ngi ngin ïoh ban trei suk ïa kata ka kam ka jam jong ngi. Hynrei balei jia pat haduh katne u pud ba phin thad tynrai ïa ngi ba ngin long kita ki nongtuh nongtei kita ki masi ba ngi thied. Kum u President jong Butcher Association of Meghalaya, ngi la jah lynti mynta haba ka tnat veterinary kaba dei ka paia kaba skhem ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ngi ki nongdoh. Mynta ngi la tlot ka bor namar ngim tip shano ngin phai. Te ngi kyrpad ruh ïa ki briew ba don ha kane ka Bri Hynñiewtrep kiba don ïa ka lad ka lynti ban ïarap lem, ban ïasaid lem na ka bynta jong ngi, ka jingeh ka shon jong ngi ki nongdoh, ki nongthied ki masi na kane ka jylla. Sngewbha ïarap lem khnang ba ngin ïoh ban trei suk ïa la jong ka kam, khnang ba ngin lait na kine ki jingeh, ki jingwit jingwa baroh. Ba ngi kyrpad ruh ïa kine ki political parties, lane ki seng saiñ pyrthei kiba mih mynta na ka por sha ka por, kiba kubur ba ki dei ma ki kita kiba kwah ban kyntiew shai ïa ka ïoh ka kot, ban peit ïa ka bha ka miat ka imlang sahlang. Ngi kyrpad ruh ïa phi, sngewbha ïarap lem. Shim ïa kane ka kabu ka jingkyrpad jong nga lyngba kane ka media ba nga kyrpad ïa phi ba sngewbha ai lem ka kti kamon kadiang, ïasaid lem na ka bynta jong ngi. Namar ngi ngi la sah kumdum. Namar ka jingïohi jong ngi ka long ba ngim slem shuh ba ngin duh ïa kane ka kam kaba ngi trei mynta sa tang katto katne.